Tingi priang sobhaya pi sai sisian pat ki paralog ki ba page lengba kanika channel jongka 24/7 house of prayer for all people ka ying jong ka jing duai ka ba arfo saw kenta te kumba ngilaya kren kanika benta ka ba ningkong te kanika poru ngi tengbiang ye gani hagani ka benta ka ba ar haga jing ya day bat kanika ketien ka jom lay lani ka Bible kumba ngila sedang na dang nengkong ka jing ya day bat kanika ba ngi bu ka ei kata ga jing klim nyam lani ka nyam kad bakum ka Bible te ngi kwa ban ya kren be tang ye ke ei ka ba hangni po jong ka Bible ka ya thu ka batai bat ngi don tang kata hi ban ong hagani kapor ngim don da ka we pat te sai sisien pat pastor Shan Bolendo nga priang sobhaya pi ha ka kerteng ka tiang tam ka jong trai Jisu te kumba ngila dep ya kren hagani ka benta ka bala dep ba u Jisu kumba ulaya thu ba udai mau uta unong penlong unong penjanai unong penbit unong penbiang yaki ai barok te ngakwa man kali pi hagani kapor haga jing ya dei bat kani kanyam hato hagani ka New Testament ni ka jutang ka bathamai ngidang don kam ne em yakani kat kum ke ei ka ba u Jisu u hikai Hoi Tingaru ai kublai pi ki parlok ki paravangaj baro ki beyo i bat beyo sngau te kani phimdei bang su thu bakla kani kadai ka ji kren ya ka Bible hoi kam dei bangi hier thma ni kawang mau ni ya kren ya ka Bible king ka Bible ka ong ayu ka Bible ka ong ayu ni kren te tagra ngabu ngibu ini Bible hangni te ke ga bangi la pen kre ru ngi pen kre na ka Bible hi dei bangi ya kren na ki kot ki wei pat ni kren ni no te kata ga dei ka ba phide ban su thu te ga ne ga jing kali ka ba la kali menta ka long ba hatong ni don kam ne em mentai ga niam ha ga ne ga jutang ka bat mai kat kum ga jing sem jonga nglabanong jongi bangi yo elang kaju ka jing sai ye ka kitin jong blai bakaniam kam don kam shu namar u Jisu u kham krau bani te ki niam ki rukom ki jing knya ki bada ki mrat ki blang ki masi ngin se pejru na ka kitin jong blai te ma u dei unong penjanai kitu ki niam ki rukom baro ki long tang ki seringiu Mencuah tu kapor bab Jisu 4 de kiale ikan mau nem Adam hawala le pop persiang banda da keslading terkong no slading katerkong te ke keslading jung Adam persiang bandam ka im katu de kaniam kai te kaniam ru kalong keslading kai katerkong no kan sikit mengong biang itu Jisu le tu ding dombor ba kilung kisla don tengki slang dem don so tikiniam kilong gumta sujerngam tang kasla itnat nabar nem don so tikiniam kilong gumta king laki itnat nabaro ki abun pa ki itnat ki ipu iping ndai kam don jing im kam don so king kemud la kam don ka baken jaman sim la dom don kenjaman sim mut don so tiana kata kadau Jisu ulawan ra no daladehi ulalong hima u kalenti ke jing im ke jing sya ke jing penjanai ka hok dadong sedong ma ngamla ban subatai lut namar ulalong lut 100% nyong te kum tang ngim don kamsu ya ganiam penyan pule na kitin jong blai ko ong kumne na isaya kalonong ka ba kitab barimu wat hake kitab barimu la tho sepang kita kiniam ki jing knyabo baga Bible ko ong blai wangam don kamsu ngalangi wang baik ong kumne kemud ukran sepang ka ei bau Jisu un sale Jisu blai lo ong pa gumne buat walam su ye ke jing ai ba thala ka jing ibi thang
kalong kaba ijili hanga unai thamai bat ka sabaton kaba khot jinge seng ngam la sha ka jing bom hok bat ka jinge seng bakantang ye ki nai thamai jong phi bat ye ka jing khawai niam bala bu jong phi kamun sim jonga ka isi kilong ka jing sitom yang ngala thai Tamut ublay lada kamdon ka jing long men sim pidon ka niam ru ublay wang ngia ngalangi ngala thai ong bi ublay langi ala thai iki niam te upha no do jisu kai namaru jisu long ka jing jana long ka jing im kum ong mene ula long lut na dong sedong bau jisu mdai ban ong ba tang ban ong kham phau long ba bhatam na ka dau jisu la biang la janai hoi te ba kum tau jisu dei nem ka niam jisu mdai ka niam jisu udei u kono blai hi udei ma u ka jing im ka jing knya pandep lale na dong sedong jisu takadau ngi ong El Shaddai kamut long kumno long all sufficient ha ula donut ke la pendap lu kajing long briu kajing long blai kajing janai kala don lot ho jisu em kata nga sode namar katuka gospel kum jong Yohanes gospel kum Yohanes ru na ka lenong ka bakat khandai khot ba lai pho sngap u jisu swab un yap haloding pna wong la pendap Timur la pendap no itu kam niam baro la ai makna do blai mo la pendap do jisu ublai ula pha no do jisu ban pendap no ban le ka ba bhatam nginam ong su khambang yong ba bhatam te jisu la le ekata te la dangan pulis su ne ke tin jong blai ngi lap hang ne sepang kaniam sepang kane ba blai kaniam kalong tang ka sering ngin pek pade na kane kol sai kalong nong ba ar khat khan riu khat niu ka kren hang ne ba kaniam kalong tang ka seringiu ka seringiu Habadan ka seringiu kane ka seringiu katu kolong tang ka seringiu kane de ka kti ka ba shisha tingi kamdon kam ya kane ka kti ban ya ka seringiu te ujisu ulong kaniam kolong ka seringiu ujisu ulong ka jing shisha te pinmane ka seringiu ne pinmane ka ba shisha ta ka de jingkeli dengan pulih hang ne long ka ktin jong blai ka siti seki kolosai kalau nong kaba ar kadu khot kaba khat riu bat khat nhiều ong gumne namar kata wat ai ba uno noru un bisyare phi he kaba bam lane kaba di lane saphang ka sni jing khawai lane unai thmai lane ka sni sabaton ki balong kasirngiu iki ei ke bon sawan handrei kamet kalong ka jong ukres kamot kitu kinyam kirukom kilong tang sirngiu ujisu la IT da kamet la jong ban pen im suspa yangi kata ka dei ka bahatam ka kitin ki jong hoi te to te ujisu ka jakabun khot ka nyam u khot ka ei pat ya kini ki babut ya u khot no ki langai ki de ki khon jong blai ki de ki sanran to kata kalong ba shisha na marba mau jisu dal de pet ngarongan pule mo pet kani ka Yohanes na ka lanong ka ba pra na ka khot ka ba lai pwe jisu wong lada piai sa aki tien ka jonga phin long ki sanran jonga na shisha kere kata to te haka jaka jong ka nyam pasa ko awan kali pi u jisu ba u kai ya kani ka jinget mo te haka pertai di kombang iyo i ka long ba yong ka nyam kristan mo ten rei hau jisu ka jing sha u khot na am ka nyam kristan u jisu ka bible kam don kum kata hoi lada aji sala ta phi tai to mo phi pek ya mo phang ka bible mo labon ong lang bagi concordance ne ke bangi wat la ne wat na ka google ru ka tin religion kam don ha bible ka tin religion kam don ha bible ka tin niam kam don te ngin saya keren next ka bau jisu wan kalong wang ka balang balang wong de ka met jonga met ukris te ngimdai ban ya keren bun ya kata nomor ngin saya teng ka we ka ndai ke ik mut ban ong kalong ba ujisu uklem wan re ban seng kano ka nyam ulawan dalade ban pen im yangi direct
Hai. Kumaong katu ka gospel Yohanes kelonong ka ba kasaur khot nri wanga ngalong ka lenti ngalong ka jing sisya ngalong ka jing imde. Hai. Ka lenti ka jing sisya bat ka jing imde wong om don bala ban wan chok pan rei tang danga ong jisu pagun ni blei. Hai. Kalau ada piong jaj banu kasih ngai bahawa don nu blei. Tu wei blei. Long nu tu blei. Blei la pa yo jisu kun jong u ban long kalenti ban lai chau blei. Tela da pilai sabar jisu don jaka bne. Hai. Wat singo wat domre nga numar kadai ka jing sisya ka kitin. Em long kata ka ba ka Bible ka kren. Ni keren tak daw ni ong pi palok bangi ya keren ya ka Bible. Hai. Om ya ka jing start la jong om ya ka jing mot la jong. Ni keren ya ka Bible. Hai. Namar bau jisu hi dala deu ong mo khat sau la nong riu Yohanes wong nga long kalenti ka jing shisha bat ka jing imde om don ubala banwan syauk pa rei tang lang ba jong nga. Temut kata kat kum ka bau jisu. To kendiat nga kwa ban keren hang ne pade ha ka bayadai bat badon gine ki mo menca kita barim ki jule ki knyari ki masih ki belang dengan puli ka kitin jong blai ka Bible hang ne ka ong kumno sapang kita ki jing knya ki bale da kita ki mo da kita ki masih ki belang kadang trekam ne em tong ini pej ngan pej ne kitin jong blai na ki Hebrew ka ne kalonong ka ba khanda ngin pej hang ne ka ne ka kren shai ka ne kitin jong blai Hebrew kalonong ka ba khanda ka khot ka ba khat we ter rei u Chris saba ulawan long urang ba lang do kita ki ba baha ki man sawan da ka tabernacle kham kraw bat kham janai kabom semla thau de kiti kata kalong om na ka jong ka ni ka perthei kiniam gide jong ka ni ka perthei teu jisu lawan no dara dengan pulai sisu lemne da ka snam ki belang bat ki kun masi mde su da snam jo ki belang ki kun masi henre da ka snam jong uhi la ai no da ka snam jong uhi ule tirung tang chisin sya kata ka jaka kentang ha ba ula yo ban spa kajing suspa bom jukut tang chisin ular rung hajaka kentang badula ai ti de la long kajing knya bat kata kajing yap jong u kalong na kamanta bom jukut dei temporary kumolong kiniam kia kenya balai man kapor kia le sile ot blang ot masi ot sier ai to kasnam balai namar ka to ka pop ka imbiang ka sulong ongno eto ka pop ka sulong pentanda pejak pengat pop kiniam ki pengat pop tene jisu ulawan ban kitno ban yap no ban ulai yap na ki pop jongi habe ngece u ka pop padon hangiru kayap no yap no de tang bangin ban ong ban su im hok dalede ni de ban yap ya ka pop te ta ka bau jisu la yap na ka jongi te hangne de khot ba khat lai ong namar ladaka snam ki belang bat ki masikir tong bat ke depei ke masilut bala senrek ikita ki bala pentengit kapen kuc ya ka jing pen kuc ya ka do dakat no tam ka snam u kris ubado mun sim bom jukut ula aingu yalade klem jing duna hau blei kan pen kuc ya ka jing tip lem jong pi ne ka jing le bayap ya ka ban syakri yau blei bim ka tu ka jing yap jisu halor jing pna ka dei ba penmi snam kum bak kenya ha ka niam penmi ka snam ba kenya ding pna kita ki badang le ki niam mo ki kenya de ki snam jing sier ne ki belang ne ki ban sai ki pop te u blei wang to ngalangia tengah pak no yau kun la jong ba bes ba batam bom don pop kendiat tu bala ban yap tang chisin hamala yap chisin la kuj lut ki pop la pen im lut te hangne jisu dala de ula IT no te ko ong kat no tam ka snam u kun jong u hi u jisu Christ u la IT bat ka ni ka snam jong u kala pen khot lo tiki pop kumong tu Yohanes kalonong ka ba ning kong gerkot ar khandai wong hakmi ukun lang brot jong blai ubakit no iki pop jong thei baro
Jisu ka snam jong Jisu ka don ka bor ka krau hadu kata-kata wat ki ksut ki mensimbomanu ki kenyu haka snam jong Jisu ndai haka snam jong kimrat ka snam jong kimrat kamla ban pen kenyu ye ki mensimboman kani ka dei tin jong lai hi kani ka kren Jepang kata ka snam sakendiat ngan pule susu gini Hebrew kalau nong ka ba spau di kot ka ba san ter ko ongkum ne nabakum ta haba ulawan sekani ka potei wong ya ka jing kenya bat ye ka jing aingu mem sem lamon henrei ya ka met melakre yang mula kre yo Jisu la kre sha yapus kum ka jing kenya la kenti holoding pna la IT ya ka met ban yo ban map iki suspa iki pop jongi ya ke jing pang jing kreu jongi i ka don bor ayu ka snam jong kimrat ban pen khie ingim don bor ka snam jong Jisu ka don ka bor tingi aingu yo blai bi te hang ne ka tin jong blai ngan pule susu ya ke jing aingu thang bat ye ke jing knya namar ka pop mem shem la sngo bha ndakum ta ngala ong hakmi ngala wan ha ka jing kliap ye ke kitab balatho Syapang jonga kemud Jisu ula kliap no itu kitab barim ula kliap no ai katu ula wanra no ya kabat mai kani ong ka jutang batmai kadau habang ngile itu ka mi jong trai no kani ka snam ka jutang ka batmai da ka snam ya ka jing khawai ka jong trai takdau ngi ka jing khot ka tu ka sakramen takdau ka tu ka mdei ka niam kadi ka jing kai kadi ka mi ka jong trai Jisu wang pile kani kanu sin pidi tu kuri na pi bamupu pen ken mau yanga te habangi ru menta ke mut bon ong wong kan niam kam la su kam don kam su kam don kam mentang ngile direct back cho Jisu baik ngim don kam su kita ke niam kerkom te kani ke tin jong blai kidang bun ki we ki khot na tin jong blai rei ngapuli tanggato te pastor pila to sutenat kata ga jubab mo te kai ka ba ga jing yu i jong aro ba kumbang yu i na gani ka gospel kumu Yohanes kalau nong ka basau dekat ka ba arpulai sau kong ublei ulong umensi tika dei kita kiba mane ya kin mane haga mensim bat ka ba shisha bat ukpa lane ublei ro uwat ikba kum kita ban mane ya to te kani galong ka kum bau Jisu hi dala de ula kren sim kren shisha kumbong kaniam jonga to but ya kaniam jonga henrei ngakwa ban keli phi kani ka we Jisu bat kitu ki reuniam hakatu kapor kumangi yo i ba ulaya taku ba pila ban ong Ukraine kumno ujubab kumno yo we na kitu ki reuniam balawan menmiet jar hau Jisu Ukraine kumno hakajing ya dei bat ka ba kenjaman sim kumba ulong blei ulong men sim uklemong blei ulong dakaniam to kublai sibun swabangan poi se katu ka jubab sawan poi se katu ngan ai beng sekendiat Jepang kane ka bau Jisu ai kum kita ka jingknya na kum dagi pop jungi ngan pule biang ne Hebrew lonong chpau du khot ka ba khat wei sapang ki lengdo ki ba haganiam kile kumno kile kumno kini ki lengdo ki don mu kiniam ki tung lengdo namar ba don kam te ka kitab barim te kile kumta te kaja kumno te sisa ulengdo baro uyeng halakasngi udah syakri bat udah aingu bunsin kita kejing kenya kiju si kiju bomla lanoru bankit no eki pop kenya si kenya baro sisngi wato po kijaj bener Israel kidang lebay kani kenya si kenya yang tolong do baru cisingi bapeli la su jenjarang tu baru cisingi kenya si kenya gitu kejing kenya Henry klem la ban kit ya pop te jai susu kan pule Henry une kemudian Jisu Henry une haba ulala aingu tang kawai kejing kenya kemudian tang cisin namar ki pop jiunom ula syong haka ketika mon ublay balai syong ketika mon nama la pendep kumala ong maneto yones kenai lai po Jisu la IT ready te soban IT kena musim ong
la pendep begitu kini am guru kom la pendep lut mau la su spa lut yangi ni su ngek di su ni la yo e ka hok da ka jingek di su de kata ka basu komen adu kata nang ta pikeli kato ka wei menta sepang ka gospel Yohanes kal nong ka balai sepang Nicodemus Uruniam en puli kini sepang Nicodemus bode Uruniam ubadang ubud bahai ka niam une tengin pek kinjat ya ule ayu ke ga baja sepang Nicodemus Yohanes kal nong balai record ban kong ter teladon ubri uba naki Farisi jaj Farisi hagajing sisa kini ki Farisi ngalaban ong kidei ki high class nama ki hakaniam nang tawat haka imlang salang ru kidei ki bri ki don buram hagajing sisa hakaba sabar jong kaniam ki don buram bah te ong une uwe bri uwadai naga jaj Farisi ki Farisi nama ki dekiruniam ki isi iap je bisu tada dei maki bakem dau basonat phanaro ngalaw te hanrei une uwe bri Nicodemus uper une umdei kum gitu ki wei ki Farisi une kamper buram je bisu te le kum no une ubakateng Nicodemus unong sinsar jong ki jiu ladangi pek ni wat bini ni ka tin nong sinsar kalakan thup lut udai nong hikai udai leader udai nong yalam udai nong hikai ulai yo bun ni ki title kumalong ki bru mentamo ki bala bun ki kerdan jong ki la pendep lut yo kita ki reverend doctor kita ki ba bun hang tu sibun ki te hang ne uneru ulai yo lut ye katakan nam jong u te une wan chu jisu dengan pule di khotbar une ulawan hau jisu menmit balai wan menmit nyaban tip ye kata lo namaru dai jaj Farisi te ban wan men singi yo sya target ni gitu ki we de ki Farisi na khaniam jong ki to khaniam Farisi Judaism yo sabe kumong gibri yo sabe te kumta une wan menmit te wan ongum no ku ong ha u ko nong hikai ngitip pamelong unong hikai ubawan no blay namar don ubala ban le kini ki kamba ki bamele lemdau blay ulong rengkat patu wan yaro yu jisu mun uneu ukuran ni ke bau yo i ukuran ni ke bau yo i respect ke ka sabar yo i ka sabar ki kamba ka jing la jong jisu ban keren mo te ulayaro yu Nicodemus suara Jisu, tapi Jisu reply gumno. Jisu la yatu bolong sisa nga ong hamel lemda kapat yo briu la ban yo i kahima ublai. Jisu patio ye te jinyaro jongpi. Ye kita ju ken sendromi kita baro. Ong penban sisa nga ong hame lemda kapat yo briu la ban yo iya kahima ublay te kata kade ka ba sutnat tingi sung thu hang ne kamon ban syakri ublay ba im ko mangila pule mene ngidon kamban yo ya ka jing kha ka ba thmai ngan pule su kanang bagan sai Nicodemus wang hukum no la ban khayo briu habola temen une sung thu kat ka jing start jong neru ikai ke baju sukren la ban sutu la ban sut pat cekak po ke kemi jongu ban kayu uji su te lo ya tu sisa ngong hame lemda kayu briu naka ban munsim la ban le chapo kahima ublay kani ke bas tenat ni te hang ne uji su ukuran Nicodemus kalong kum kajinya lap Nicodemus ba medei bang kapat men yo ye jing im batma ki polok borok bio ngaung ye pi kane hang ne ngan pule susu snap di khot ka ban riu kong ia kabala khana ka jong ka do kalong do batya kabala khana ka jong munsim kalong munsim kabala khana imei kalong do bek pi bahakat no kanoro pila re se ban ong ngamju klim ngamju tu ngamju tok bes pila man ong kumta tang bakato bala khana ki kimi ki pa kalong do bek pimla ban disiplinnya kado te kado
kado tak kado kan put bek kado kado tak kado song kado kat senam kamla ban yo i kaima ublei kado kago isi kan lei si jingtap Teka ba im de kaman sim takaraw kajing dawa yung kakitin jong blay hang ne kalong ba ngidey ban yo yung kajing kapat hakaman sim amar kato kaman sim na do ba adam ba ka im kila lepop kalayap no kato kaman sim kalayap no teu jisu la suspa alor kading pna baru la pa yung sim abang ngingek hu kani kaman sim balayap ka imbiang kato kaman sim bayap ka kapat takaraw long ba ka arsin unyap tang sisin nane numyap su surong no don gi parabangai babun ki ba khmi lenti bhaban yo rapture rong no balai namar bala khapat nila yo ene ga jing im balai hapo jongi tingin numyap su ngin her sapen kaladur ngin sahen no setei la raja kum no pidang yap sis pila kharsin pin sayap tangga do sisin kamusim kam yap chu pin le cebom jukut tikitu ki bom pat yo jing kapat ki bom pat sutu ye ga jing kapat kadon ka jing ma wat ka kila long kristan amar ong ni lemda kapat pimla banyo i ye ga himau blei te kani kani ka jing keren ka jong u jisu bat unikodimos de pong biang kumne jisu ngan ple biang wat sing kendite banga ong hame baka dei ban kapat ye pi kani kani ka jing keren ka jong jing keren jong u jisu bat unikodimos unikodimos ulawan hidalade bat kani ngalaban ong kadeka kajing yalap kabo jisu yalap Nikodimos haduk mentaki singiru dakanehi ni penon kamban yalap bagi bru baki deban yo ye kajing kapat temut hang ni ka sai kedar kuma piong mo kuma pilapen i kumut ba jisu klem ong lan pin pendap iki anyam le ka anyam kumbala ai hagatuga bentak rim mo temut kabaneng kong kalong ka jing ya dei ka ba im ka ni ka men siam ning kong e bat ublei to nga skwa ban penbut khndiat ru mo kum bala ong ka ni ka thi ka jong titos ka balai san sap ko baula pen im yangi da ka jing nge da ka jing pen thamai u men siam ba khut da ka jing kha arsi tamut to nga kwa on ka lipat sakawe ye fi te habau jisu kat kum ki ei ka ba ngilaya keren ngilayo i na khamtam na ka jikai ka jong jisu na ka bible ha ka jutang ka thamai te piu i kumno ba usedang ye ka ban seng ye ka ni ka kan hun jong kinong but ki jong u omdei de kanya piu i usedang ha kanu ka rukom ka bastrat long ba kumbang ila puli mentang ne long ujisu kwa bakin yo jing kapat tende hakato kapor kaba usdang ban khot iki senran hakato kapor mun simbo khot umpat wan te empat la ban yo iki jing kapat ki but yu jisu petros ubut yu jisu mun simbo khot umpat wan takara ulen yu jisu ru namatang nakado tigiri uniam ru nalawan ke jing kimla ban yeng maka do kamla ban yeng khamadu blai tangga mensim takadau song tu ngan pule kendiat ekane mo ngan pule kendiat ekane mut ki bayat dau mensim ki la ban yeng kendiat ngan pule ekane pek kalong kumne pek ke gospel yang Yohanes kalong ban riu ngan pule ekane ke dekat ka ban riu polai kong kumne kalong ka mensim ka pen im ka do kam mentoi ru em kita kitin ki mga kren na pi kilong ka mensim bat kilong ka jing im kalong ka mensim ka pen im ka do kam mentoi ru em pi pen bahagat no e ka do kamla panyo ka himau blai te tang ka mensim te na kata ka daw ke ka ba pi kali kalong kumno ujisu yalam laban ong kumno ta ka kanhun itu seng ye ka kanhun ga jong kumno ujisu le e kata de hakato ka por bam patwan mensim ko khot ye ki ban bot ye ki hanrei ula keren pada bakumno sayap no ngan sa IT le di at hadin kata pinsa sembukut sawan kum teter ya hadin balu jisu la IT le de lo ding pna kala ma pigi pop bata ka sipen de ko sembukut
wan hang tu bawan kila yo pediang mesemukut layo jing im patmai barapo apun kala duri ki te katu ka kenun ka bau Jisu ka babut yu Jisu ki ong ki senran ningkong adin Antioch seong ki khot Kristan ye ki te katu kam dei kaniam mut ki susin kerteng ki susin kerteng te kam dei kaniam ni kane boong ki boong kaniam Kristan ru insyaallah la baklahi ban ong kam dei ban penbut ban ong kaniam da ong Kristan namar ka klem ong reang tu boong bang kila kala long niam Kristan ke klem ong kila kala lakot Kristan sim ong re lakot niam Kristan kemut ka kerteng jong tu ki babut yu Jisu ki sin no Kristan yo Kristan te ki Kristan kemut ki nong but yu Jisu te kumong mene ka basutnat kalong ba u Jisu haba u khot si u haba ki but u kamtam ndalawan mensimbokut wei pa kalong kumne ki polok kalong kumne banlong ki nong but ki besisiau Jisu hakane ka testament ka batmai hakane ka yam mensimbokut nyala manong kadai daka jing kapat marsun kapat automatic pila long kunu blai pila don hakakan hunjong dai su ban join dan gibri ong join balang si kumtamo kiawat sini cetai hendai hakapor ba pila kapat pila long hakahimau blai kuma ong to sumu menta balai la khot nong India nama la khaya piha India don kamban apply ban long nong India habala kha India te kumta hakani ka hima jong blairu habala pediang yang mensemukut la kapat la kha ka hima jong don kamsu ban lek apply ban long ki bru jong ka hima jong kila dei ki bru jong ka hima jong blai Jisu dei sim ma dei sim takarang ngile ike ka bau sim punya to kublai sibun nga kat kum ke ba filaba tai nga stu kamut kumba kini ki senran ke jong Jisu ru yagani ke kenhun ke bau Jisu la ula sedang ma ti ki pen ya kum ju hi kum bau Jisu le te ngi i mo kane ka jing tho na ka stik ba ar ki nong koren na ka la nong ka ba san ke khot khan nyo ka ong ba te ru u ba don hau Christ Jisu ulong u jing thau ba thmai hakmi ki ru ki barim ke la lekno re hakmi ki barok ke long thmai kamut haging stu jong pi kani ka vanta kamut pisu thu kumno kata ka jing khapat kamut kumno kane ka jing khapat kamut kumta ke haba umun simbakut ngila nget yu Jisu pediang yu Jisu la kuma ong si nong rum ko to lonong si po ko khot ni pule khandai si po te ten to lap ngong ba nget ka donut phla da ka sintur hang to hi phi takara hong to tin blai ko kata ka jinget ka bor hi kalong hasintur jong me hi i phla nget na ka donut phla na ka sintur hang to hi la yo banlong ki khunu blai kumong ka to ko siti banengkong Yohanes kalong basan ong uta ubang nget bo Jisu long u Chris lakha hau blai lakha hau blai te nang ta da pipule chu ong ba uta ba lakha no blai le pop su kam dei pom le pop su kadok kaya la kadok kani ka mensim ten ya bakala klan kani ka mensim kasen syare ne ka do ru ka dawat kini ki jing bitar ki jing bisni ki jing kren benru ki lekno nama kala klan gitu ka mensim ka daw song kita ki balayalam do mensim ki long ki kun jong blai ki kun jong blai ki le be ka monu blai ki kun jong blai habala dei sisa ki kun jong blai kamtam kani ka mensim ka kwa be ban le tang ya ka monu blai kata ka de ka sisa namar baพี่คันนี้ก็จิงทอสกินองร่มโรหังนี่สงับคันนี้ก็บพรานองขัดไล่ก็องบับปัญยับตรอนยากิตากิจิงเละจงอุบริวฮักดอกในอุบริวบัตเมนดาวมุนซีแต่ว่าapaมีเปียงยูจิสูก็มาละองฮีดาก็ตีนยูเบลยอนิสก็ตัวอีเวย์มั้งขัดอาร์กองกัดก็ละเปียงยูอุละไอบอร์มันลองกิคุณก็จงเบลยก็มุดบ้าอมได้ชูบันอิมกุมก็ตัวก็จิงอิมก็บ้าฮักดอกบอมปัดทิพยูเบลย์บ่อิมหมดย้ายเนาะฮักจิงเป็นทำไม
Oi, cho khniat ma. Kadai kata, ngi sukman ban ka poi ngalapun ong kala poi ha ka pedeng ka bala hit ba de. Kala subang ba ge. Namar bi kalong kumne ki polok man katongi ya keren kum tu kampat poi sa ka pedeng kumot kam pada subang. Re hangne mentangi la poi kalong ka subang sia namar ba. Habang ngila ayat do mensim kemut ngila le kamonu blay. Hoi, kum desu le jubor kum kaniam. Desu da kaniam ka basu laban ong su le da jubor justi da ka bor jong ka do. Mut bakla sal themau. Lani sa weng no na ka ken hunyam ru. Lani sa penyap kum ngi isami mo ki jingya penyap kaniam. Balai sa balai ya keren beng kane balai ya mo kene ke jingya bisniru ma kadai kado kaniam ruko nei nala ya jong musim takara song kiso jong musim kolong ke jing i ke jing su ke jing kemen hoi tang mak hoi ngim dei bala perfect mo ong mene kane ka musim ka kwa be ka mon jong blai hoi kane ka do ka yale handai kamdon borsu namar ba do musim kumong menela penyap tron ye kijingle jong kadok hoi tingi aingu ye blai kata kare ka pon ka bang ngidei ban yo kalong ba ngidei ban long bala khadu musim te kawai singila ban ong sekawai ka ban tamu pastor pang kane ka ong ba te habakum ta habangi syakri hakane ke jutang bathmai hane ka ya jong musim boleh ngong ka ya jong musim man ya jong musim bala phimia jong musim kumut kade ka ya jong musim ti kam yahap tenang ka daw ka basutnat angne lalangi puli hang tu meneng ila de puli tu phang Nicodemus ya kalonong ka balai kalonong ka balai ujisu kuren Nicodemus badai ban kapat Bat hakalonong ka basau Ukraine ni katokonong Samaria bat Ukraine hadu khot ba arfly wong hangnen puli hangne gospelionis konong ba basau du khot arfly ba basau ong kumne ujisu ye to konong Samaria ong kumne handai kapor ka jabat kalong mentakeng habakinong mane blai ki basisya kin mane yukpa hakamen simbat ka basisya naba ukpa wat ki bakum kitaban mane u blai ulong mensim te ka dei ki ba mane u ban mane hakamen simbat ka basisya kendiat hang ne ngakwa ban ya tu lengkot hakabaya dei bat kani kanong Samaria kani kanong Samaria kadai ka beriu ka nong pop na hiapa ka ya kren madu jisu ngan chu alung kolongkot ma Islam na kren bahai ka tu te ngan chu alung kot nga kren ne kani ka beriu kala dai kanong pop na hiapa kala kendu jisu ka jing im jongka kala chen kala tendai ka mindset jongka ban mane ka ongkumno ki pajongi ki mane Jerusalem hotel lum Jerusalem kamu kaman set jongka kalong beja kaniam kalau ikendu jisu tamba kaman set jongka kalong bej kita kiniam kirukom deban kenyakum tu deban lekum tu deban mane uble hang to teu jisu pun paino kumne gene ke priwong kapor kanja bat kalong mentakeng haba kinong mane blai kibasisha kin mane yukpa hakamen sim in the spirit hakamen sim bat kabasisha kepada ikatkum kaktin uble ndai sabar kaktin uble ndai su kita ki doktrin jong pi ki jing le jong ki priw kadai ikatkum kaktin jong blai namar ublay ulong mensim ban kontak yo ublay God is spirit ublay ulong mensim nyihap kontak dengan spirit umday da kado kam yahap bapin le da kado yo mensim kam yahap makalong tma pan talan ngiru la ngiyat dikiniam kirukom da kado kaya tengku badu ublay kaya tengku badu ublay tila da pikwa ban long sakun ublay yad mensim tebat ublay kalong connected man takada kene ke spirit kene ke mensim jongi balai ni ong doai ar sau kenta ngim jukut ban doai nama kada kalong kene ke mensim kala yo jing kapat kala yo ka jing long ublay ting mensim jongi pat kumta ngila ban kontak bad ublay ha kanu ke jaka doai hang noru biang baik pidon surok pidon aying Ilan hang noro makam dai su kaniam kajing mane kalong ar sau kenta man ke singi man ke minit man ke second ni doai kat badang trekam fitre kamru fitre iru fi doai kan ke mensim ka doai so blai kan ke the best pa kan ke ni dai ban yat kum ni haging mane jung yo Tito prolog we yet ni siap tengpat ha ka benta ka balai
te ngi ai kuble ye pi baro ki ba pet ni kapor te kumbangela ya kren kani kam dei ka ba ngi ya pen ya kho ya kan yam junu ring ya kren ni ke ei ka ba ka bible ka kren te pastor sa sien nga kwa ban ong ni pi swa bangin sange no ikani jing kren pi don ayu ka kubor nam ta ki ba sengap hagani kapor ki ba pet ro lang ba gani ki jing kren ga jungi ang ni pi don ban ong kumno ban ai men sim kum no te khoblai sibon ya baro ki be yo singau bat be yo I te kaba pidai ban kan mau bah kalong ba dei ban kapat dei ban kapat bat haba pila yo ene ke jing kapat ya chaprang ban sakri ublai kini giri ki singi ba khadu im ki singi ba khadu uji sula jan banwan im ha ke jing doai sakri ublai naile tolot ya chaprang wat ngap iki jing su tolot nai penrem nyelade musim khoi lawan ong toi nongrom mulo nong ba praba wei badon no Chris lalong jing thaw bot mai nam ta ko ongum no untuk don jing penrem su kan mo pras ki nongrom namar balai ngila yaj do munsim te to yaj do munsim im do munsim kren do munsim hadu bo bisun wan bat ngi sayo ya ke jing rong no to kublai sibun ye pi baro ki bas ngap ya ke ni ka jing ya kren ga jongi ha ke jing ya dei bat ka nyam ni ka jing klim nyam ting se kendu pat bat pi ha ka ni ka benta ka ba lai te ublain kerku ye pi baro kublai sibun